Ki bahayeng hasem jong ba los tar nong pot harengkat ke snong maus yang ba hakajan mit jong ka sngi ublei ka arpo artrik urisau ki lalap no e ka med yap jong tu rang ba hadin khat prasngi jong ka jingjar ngai jong u na layeng kat kum ka jingi tu ki nong ilam snong maus yang ba long ba ya ka te ka med yap lalap na ka we ka wa do ka baret ka bodan hapo ka klau ka belatip kum ka mau thau pan ka baha hapo ka snong tinyang West Castle District ha ka por kum ba lai bje Hadin balala ban itu ya kamet yap jong tu orang ba nakaliang jong kasnong kila pentip no ya tegi jingja sigi pulit ke tanat nong stony ha ba nakaliang jong puliru kila her sigi tegi jaka ban le ke bodon kam kum ban chupen kan mau ba los tar nong phot sau pos nem karta na kasnong mau siang ba ula jar ngai nadu ke sau teri urisau ajar arpulai kat ba udang lewat kse na klau bat kat kum ke jing itu ki bahieng jong tu orang ba la ong ba udei bodon ke jing stom kering ke baju ke man kapor